hap dang jong eryong ai ngo yu Blei ngano ini ketian ai ngo la ka ai ngo wat la da pi la kut lat ro namar kani tangkan ni bong bol bong kani ka man jong Blei be fin ai ngo ngano vi pim lat de da wei pat kelenti nei shu ai ngo ba yu Blei hap dang kita sanai vi hap dang jong jing ki eryong la da finang ban ai ngo ban ba mi ketian jong Blei bat ban ngau tu ye ka mat ka beluat jong trai fin Shem ye jing isnei no Blei fila ban don jing e ka no rek por ba fi Shem ban pule ketian jong Blei bat ban ngau tu ia ka mat ka beluat jong trai ba ka senam ka jong fin perkhat ia ni ba plan kita ka jing ia kendo jong a kimpat mentoi ruam kat ka jing sha ka jong trai na ta ka dawn fi don jing ia Shem ia ka ketian jong Blei ngau tu ia ka bor ka jong Jesus Christ ngau tu ia ka mat ka jong trai ba sha khnang nam ta ka jing ia jong pi ba sha khnang nam ta ka jing bang ka jing crow ka jing le jong pi ba na fi Shem ia ka ngau tu ia ka bor ka jong trai ia ka mat ba ka senam jong fin pai ba shiliang hallelujah